to hagani gupor sa sisen pat ngadon nang ni gaban wan shafi lingbagani ga channel ngai ku blay fi ga kirteng ga badon bortam ko jong try jingi u Jesus grace ngadap daga jing sngongu yu blay bo blay upen la ingi bangin yo ban ai shafi ga kitin ga jong blay mala gupor but ngada ai ku blay gitu gi besngap but ya baro ki badang snap tmai menagi sngi ya baro gi subscribe but baro gi ba pai gi comments gi jong fi ngai ku blay gi turu gi bale gi live chat man banga keren hagini gi YouTube malaga Sunday bangi pelai but menta gi sngiru na menta jong fi gi besngap ngadonang ni gi banai ku blay bet daga jing duwai nga kerpat ifi bapin bale jingmat ai gi por gi jong fi wat ki shini shatai pelip no gi mobile gi jong fi la daga long bala namar ka wei ga daw nda pi pelet jingmot pi ai ga jing pelet jingmot jong pi kandan ga jingger khu ye pi hi haba bi snap ga ktien ga jong blay ngai ngu yu blay bo blay ju pen pau ki ga por ga bang kren hoi ngam tip ru wat agini ga sngi blay pen pau ni em hanrei mal ga por bo blay ai ga jing pen pau ngai yu i kadan ga jing pen kia ka ba wan no try na sngongu yu blay ba hagini gi sngi ngayo ban let ban dua ye wei brio ibadan ga jingpang shini bad ga khmat jong i kam shimla ban yo i bahashu nama ga shini ga kta ye ki khmat jong i andra ya din bilik pini show doktor wang shiliang na ni ga khmat ga diang jong i uthiet jong ga jing yo i la ne tu o ka bor jong ga jing yo i se tu retina mo badan ga ni ga khmat jong i tre kam shu bad shiliang na ga khmat jong i inom yo issue barin matla Raya gawai ke sengi yo sengau ni ke jingkran baru blay pen pau. Hadian bang ye dwai de ke jinget ila bukti bat ye tu yang ayong. Hadian ba ngila ye dwai bat hadian bang aweng ye ke tinga pej ngala yo i yaki eki baro. Bat ngakwa nganong in fiya gini ke por. Hadu mentak ke sengi blay udang tray. Hadu mentak ke sengi pinyo i blay udang le eki kamba. Bat ngakwa nganong fiya ngayo shibon ki reports, shibon ki jingit ho nagi brio. Bagi yo eki kamba nagi kti ki jong try lengba gini ke channel. But nga pen ki ifi la nga kerpat ifi bapin pelet jingmot but snap ini ketin ke jong blay ke jingkren ke bangadan ban ai shafi meta ke sngi kandai ke ban penlong ifi bapin yo e ke jingmen toy ke bakraw hakaba lada piduai bapinum poi ke jaka ke bapin klumar bapinum poi ke jaka ke bapin do jingerman bapinum poi ke jaka ke bapin snow kumbau blay ukun tat yepin namar bapim yo priang ye ke juba kani ke jingkran ke bangan ai meta ke sngi ke dai bangan ai pi ke jingirap bapinum du ai no blay haba pi duai bapinyo i ki kamba ke jingim ke jofi badai ne ke daw kwa ngan ai ni ke jingkran da ke bangan ai kerteng pila dai ban yo priang Hynrei Phi Balei ngabut da ke jingkeli pila dai ban yo Hynrei Phi Balei kay katao Balei pila de banyo Hynrei Phi bat nga khwang anong fingi snow benut bala da pim tip ye katao bat kadan ka por ka pila de banyo Hynrei Phi iki jingem na katao nga khwang an rap ipinang neba nda haba pitwai khma jo play nda pitot nila de ka jaka ka ba e nda pitot ka jaka ka ba pim pitip ba mio shu ye tanang nonang noru lanem nan manu bala ban jubab ipi pila poi lesi ka jingpang ka ba pim yo kya shu pila poi ka jaka ka ba ka jing e jo ka yo ka kot kala khangla dot ipi nak ta pila poi ka jaka ha ka ba pi poi ha ka jaka ka ba pim tip shu shino pin let shino pin pai pila poi ka jaka ka ba kut lat jo ka jingem but piduai show blay but the piduai show blay POE ka poi pen mana ka jaka ka ba kutlat but pim poi pim yo priang ka jubab ikumbo blay uklem jubab ka ai ka bang kwa ngan pen i pim ka sngi kanan tang ka wai ka daw ka ba suk ka ba pila ban sno to balei pila dai ban yo but pidu no ka daw ka ba kerpang i pim ka sngi ka dai namar ba pisange no but namar bafikeno yakaban yaine banduai baban yaine hoblay katanga de daw bafisangeno bat bafikeno ban nget bat banduai khmat hoblay
Ublay udah laga por, ublay udah laga jong ka jing kaya, ublay udah laga jong ka jing ngau tho jong, ki jing mot jong pi ba ki jing mot jong u, kim ya day, naga naga tau, haba pituai, haba ublay umpat jubab, wali mot ba ublay de besneo, ba jubab iki way if jubab, but wali mot ba ublay nyo shili ang khmat, ba iki way u le kamba, iki way klem le, wali mot ublay long kum ta kat kum naga Bible, apa ngapuli mga ngamyo ikum ta, henday ngayo ipen ban ba ublay jubab wat iki brio ki bamday ban yo ik jubab kadao kadai bagi tu ke brio ki ba shakri yo play ki ba one show play ki ba twai show play ki khlem le igane ka ba ngi pun sin ngi le ba kata kadai ngi sange no ngi ken no hada ki tu ke brio ki ba one show play ki ba yai ne ban up ban yai twai ban yai wat yo play bat ki bam ken no bat ki bam sange no ki ji yo priang ye ki kamba na ki kti ki jo Jesus Christ badai ne kata kadao man ta ki singan pen EP Yaki laingot ki brio naga Bible. Kini ki brio laingot ki degi baju aimen sim yang a. Nanut manong kini ki laingot ki brio ki badana kini ka Bible. Lai jat kan ongam ta lai jat ki brio. Kidan lai jat ki brio. Ki baju aimen sim yaki babon yaki million ki brio. Haga pertai. Namala tho yaki ni ki lai jat ki brio. Haga ni ka Bible. Ki brio ki bayai ne baru play. Ki brio ki ba khamlong ki ba khamshlor khamnot ki brio ki ba la ya ka ban yang wat ka ba ki wei ki klan bat ki brio ki ba khlem sange no ngan ong da ni ki tien ki bam give up bat ki bam quit ki brio ki ba yaine ban shakri be jo play bat ki ba up be jo jubam no try ki yo priang ki kamba ki ba kham kerpang haga jing em go jong fi na ka ta daw nga kwa pin pledging mot snap ye gane ba blay ru kwa e fi gane ko policy fi don mata ki sngi haga jaka jo jing pang ka bajur ba fi kwa ba blay pin kya e fi nga kwa pin yo ini ke kubar don peng jong fi ang ne ke yeng jong pi la pa ye ke kut lat ba fi kwa ban yo e ke jubam no blay pi la dwai nga kwa pin snap ye gane ke jing kran mata ki sngi don peng jong fi shakri yo blay ba ba pi shakri yo blay pi klam yo ibu blay pin kam e pi klam yo blay kur khui pi don peng jong pi pa ye jaka ka ba pi no man sim hare lada pi snap ne ke jing kran kan clip yang e pi ba kan ai man sim e pi nganong sa ka wei don peng jong pi what come what jam pi don kam ban yo ke kam ke jam ke ba biang ke jing im jong pi la pule hare pi klem yo I ba blay on kur khui pi ke kam ke jam nga kwa me ke sngi ba pinom sange no ba banom ken no ban ai wat yo blay pin yo blay on kur khupat ye pi ha ke por ke ba pim poi per khat nganong sa ka wei don peng jong pi ro ke shong kha shong man pi poi ke jaka ka ba pila dwai khmat jo blay hare ke mi jing thot ke mi ke jing wit ke mi pen ban ga jing bom ye dei ke mi pen ban ke jing klumar bat men ta pi poi ke jaka ka bam sngo thu thau nga kwa ngan ong pi wale le e ke por ka ba pim sngo thu thau nga kwa fin yai ne ban up o blay ban yai nget ban yai duai namar la da pim sange no ban pim ken no finio I blay usngot nat ban jubab pi ha ka por ka ba biang bat ka ba dei thik na ka benta jong fi kat kum ko por go jong blay da hagani ko por an pen evi yagini ke lai jat ki brio haga Bible bat nganget tang mar sun ongum ta ki tu ki ba pule Bible fitip yagini ke jing shisha ngan sedang menta ke singin ningkong ngini pule na ke tien ke jong blay now Matthias kala nang ko ba khatsan singap ngan pule yo Matthias kala nang ko ba khatsan hagani ke gospel ke jong Matthias kala nang ko ba khatsan do khat ka ba arpo way do khat ka ba arpo fra nga kwa ngan pen evi ya ka way ka kentay ka bala ai kertang ya ka kanong kanan ngan kran ni gane nam ta jong fi ka to gane khnang ba kan nang ka jing men toy ka ba kraw habau Jesu la mi no nang ta ula le chi pang ke tairas ba ke sidan akmi ke kentay ka nong kanan kalawana kita ki pang kala kerpadi u ka da ong to isen ayang aku try u khon jo David ka khon jonga ka kodit ba ka shong soy hare chim jubab akashi kintenru kisanran jong utia ba gele wana jan gele kerpadi u ki da ong to plat no e kana ba ka perta jam na din jengi udah itu ulang tiap chim la pha inga re tang ki lang berat ki bela jakno na ying Israel kan re bakalawan kala mani dia mi uga ong ku try tu ya rap inga re ulai itu bat ulang ambet ban shimi ki jingbam ki khon bat man bread e ka ki ksau kategale tu shisha ku try wat ki ksau ki bam lag te bel wet ki bahap na gamit ki kinrat joki an gumtau Jesu la itu
bat ula ong ka ko kentai ka ba crow ga jinga jongpa to ka long pa ko ba paman ka khon jongka kala khia te nadu kata ga por hagi wegi kentien ka yo priang ye ga jubab ha ka por ka ba kampoi perkha figene ga kentai nga shukwangan penshai figen dia kadai ka brio ka bamdai ka ju kadai ka nong canon Baru Jisu aba wanjani ke pertai utip ialah ke jong ke kamram ke ega budai banne. Hagani ke por ba udang dan hang taya pokeri Israel u Jisu aba ushong hagani ke jaka utip ba ke por yo u ba udai ban let shua shiki Jew shiki khon Israel kampat dai u bun kenela ke kti shiki wai pa ke jait ben rio kadang dai ke por ke ba udang wan shua ningkong nakam tagi badai laki jong bat kita gi dai ki khon Israel Kaniga kan taken on canon, ka Bible kong kalet wat yu ushapang tyrus but sidan. But ka Bible kong hakmi kala let show Jesu na mabakadan ka khon ka ba shank sword ka ba pang ka ba kordit but kala wat jingirap na giba bon rekamyo. But adin makatip yu Jesu kawan. But na kawan ngani tuipi ka ang kutray u khon jo David to isan ayangi na maru ka khon jo nga ka kordit ba ka shank sword. Pipulina ka Bible kaniga brio ka nganur banong kawan da ka donot ka basisha kawan ringkat bat ka donot ka ba klumar le sinamar kala lot ka pisa kala lot ki jingirap baro bat ka jingerman jong ka mata gisngi dai tanghau ni Jesus Christ ndaka angko Jesu ukhonjo David to isan ayanga a Bible ka angko Jesu ukhram Quran Fim ju khamlap yo Jesu baun le kum ni ha Bible pipulin na Bible ko ngum no shim jubab haka shikintinru Let's see pila jios ngawini ka jinkran rai ay magani ka jinkran kan pun keep yang ipi menagisni but what la da pila duai show play Hynrei jubab ye pi shikintinru yo ye gani ka nongrim na gani ka kintai bahabaw Jesu jubab kale kumno ka Bible kong kale shaki sinran ki jong u bat ka kirpat yu ka dong yarab yang Ndahabaw play jubab kaniga kintai kale shaki sinran baki sinran kini keren yu Jesu ba jubab ka But gisunran ru kilas ngau bitare kani ke jinglong ke jong Jesu. Namal kim jiu ibo unlong ha kani ke rukom. Hynrei pipulin ke Bible nda bagi let ki ong plai noy ka. Nama ke pertajam na din jingi. Ngakhwa bangan pni fi kani ke por. Baro ki brio ki badan kam ngakhwa nganong fi khambun sin hi ki pertajam. Dan ki brio ki bersya ki brio ki berdua jam. Dan ki brio ki bersya ki brio ki bahalla ngakhwa nganong fi waliklet nebo play u wit ye ki jing pertajam. U Jesu u kwa ban yit ye ka donot jong ni ke brio. Bat ki brio ki badan kam yo Jesu berbor ki syait pertajam. Bat bagi pertajam ka penpau ya ka jing ye kendo jong ki ke ba bat bagi dot ni ke jing kerpat ke basisha na du ke dot not nak kata kadau ki pertajam kani ke kentai ke pertajam hakmat jo ki senran du ke pertajam but pipulin ke Bible ketien ke jong play ke ong bagi senran ki ong la mem juba pelai no ya kan la mangis ngau kelot ke point ke bang khwang anong fi kani ke kentai ke beningkong lada wat lada Jesu klem jubab ka klem pet no Hynrei ke let ki senran Shangan chong ifi lada pimpat yo priang ke jubab ke bapiduai let chiki brio ke jong play kerpat langi ke brio ke berduai begini duai lang na kamta jong fi ketangan ke nongrim pipulin ke Bible nda haba ke brio ke let chiki senran ke let jo Jesu u Jesu klem keran ni ke tai u ong chiki senran yanga singap ngana pulin ang ni wang ule to wang shimla pa yanga Hynrei tang hagi lang brat ki bala jano na ka yeng Israel
Balu Jesu na ong kata ngap ha kadai kektien ka ba penduk jinggerman ni kentai laban ong no kadai kektien ka ba keren persyak penban ni ka kadai kektien ka ba sngau jaj penriau kadai kektien ka ba sngau kumbangi ya don kata ka jing sngau jaj penriau lada pim sngau tho bahai o Jesu lada pim sngau tho bahai ke jingkren jo kalaban pelong ifi ba pin bakla ka rukom perkhat japang Jesu Christ Hynrei wat let klet ngan pen shai ifi menagisngi balei uong yang nagiktin klempa yang Hynrei tang syaki lang berat ke belajak naga yang Israel kabamut hagani ke por bangawan kampat day yang abangan let syaki kanan kampat day yang aban let syaki waipat ke jat benriu ngakongu ike jingong ke jauh blai kupa nakata daw minta kani ke beriu kawan syua ke por kampat day banyo ike jubab kadang day dang empat day ke por ye bangan let syaki gentle ngadang day ban let syua syaki khon Israel nakata daw ong klempa yang bangan let syaki waipat Hynrei tang syaki ilang berat ke belajak naga yang Israel kata kadai ke beningkong tam ke Ukraine ke bagi senran ngam tip ki snau tho neam ngam tip la ni ke kentai ke snau tho neam Hynrei tang ka we ngas snau tenat baga Bible kong ngapa ka Hynrei ha baga lawan kala mane dem ke ong ku try to isen yang to ya rap yang fi wat la da fi snau tho ne pim snau tho ro ngakwa ba pin le ke ni we nda fi wan chu Jesus Christ la fi snau tho lot ne pim snau tho lot e ke jing ong jang ka we ke ba dot kam ke dei wat nom sange no ban wan show ban mani fitip kini ke prium dai tang baga siduai ningkong ke duai nda haba Ukraine ke ktien ke pendu jingkerman kawan kamajan ke mani unagi kejat bon ba ngingim jule kunta bon ba ngingi sngau ngi poino ngi domno ngi ngiano bat ngi persyangi ka ban wat dau penban bat nga khwang nong fi kani nong kanan kalong nuksa ka bakrau ka khlemle kumta pi puri ka Bible ka let penban show trai kam mani kam sngau tho balai wang nga khlem pa yu shi ki wei pan re tang shi ki lang brot bala jano na ga Israel kam sngau tho namar ba kam sngau tho kam mani nga khwang nong pi la da pim sngau tho ye roam pi pai ga jaga ka ba pim sngau tho tau tanggawe ngakwa pidai banang ban money the finang ban money you try fini ike jing money ka ketik ye ka donut ke jong play badai na ka dawan peni finang ni khnang manum slam ngakwa kan peni finang ni ngap ha ka Bible ka kumno Hynrei ula yetho nda ba kala mani dem umpat jubab e kan Hynrei ula yetho ula ong jubit ban shime ke jing bam jo ki khon ban bread ye ka hagik so Upeniringkat yang ini beri hukum kimerat. Pila banong iman u Jesu de besnil. Bau bu igi Israel rajrong, bat bau bu igi wei pagi chat benriu, haka kerdan jong kimerat. Ngakwangan ong ifi walet kelat igi ni wei u Jesu igi ega bau le usngau tho u de khon jong play. Kuran kektien ke bakhor. Jubit ban shimi ke jing bam jo ki khon ban bread ega ki so ken mau kani ke brikoan pani ke jing pen kia ban wang ye ke jing bam Ukraine ke jing pen kia kum ke jing bam lala pi kwa ban sngau tho ka da ke jing mot ye ke jing pen kia ke jing bam jong no ke jing bam jong ki khon jubit ban shimi ke jing bam jo ki khon ban bread chi ki wei pat ki mran ban ke kwa kan ong pi mna ke sngi fitip ban yo ke jing pen kia no try pi don kam ban na kelalong ki khon try ki jong play ban pening kwat de ne kum no pinong ki khon ki jong play dei da ka ba pi kla ka ba mot pai shu try I blame pen kai if you don't men sim khot ba pin yo ke jing kar sin bat ndala khot epi ki khon jong play ke jing bam ka balong ke jing pen kia ke dei ki khon ke ni nong kanan ka wan wat ke jing pen kia wang ngam jubit ban shim ke jing bam jo ki khon bat bangan bread e ka she ki so badai na kita daw gani ke khlep mat kat bangan kren nang ni ngakwa pin pelet jing mot namal gani ka bangan kren ke dei ke badon kam ke dei ke tien ke badon kam bat ndala dep nang ni ndau kren ke tien ke ba hadu kat ni kala day ban lej no, kala day ban sange no, kala day ban ken no. En repi puli ni ke Bible ke ktien ke jong blai ke ni ke kentai ke ong ni ke ktien. Shisha ko try wat ki so. Ki bam na kita ki balwet, ki bahap na gamit ki kenrat jongki. Ang sngo ngu yu blai nam ta ke ni ke priu, ke ju ai men siminga.
ngakwa kanong ifia gani kaporo u blame day bom kwaban jubab u jisang niam day bom isnayika ere umlapan kenya ke jingbo bet ke jong play and they abagani can take a one but abaga kren kumne yo try people in the Bible Jesus u ongi ni contain ko contain ka crowd ka jinget jompa to kan long pa ko mapaman ka khon jong ka yo jingpen khia na du ka ta por ka iga bang akwa ngani thu ipiang ni galong ba u Jesus u up ni contain u kren adu license ki tien ke bam sngaw tanat ka baning kong u snap jar kabaar uang klempa yang ada tang ki lang berat bala jana na ging Israel kabalai u Jisu ang bit ban shime ke jingbam de ki khon ban brand ki kso jayu yang i tarai hagi ne ki sngi kan jayu wat ye ki kristan ki ba it blay bala na pisha adu kat ne how try nganut ban ang pin ong ngan paidin no ngan pet no shagi way per ki blay ngan let no shagi way pat namar ngam ju per khat ba ulong kumne Hynrei walit klet igani way kani kanong kanan kadai ga brio kabam sange no kabam ket no kata ga de khubor kala day ban yo ig jinger khu nganu benang sanak way ga gintin kala day ban du ig jinger khu Hynrei namar ba ka khlem sange no what about Jesus kran ga ktien ga ba koreka penban ka khlem sange bat kala yayang daga jinga ikhmat jo try bat khat do ka yo ye ka ega ba ka kwa ba de ka ega ba ka don kam na ka daw daga do no jong ka jingkit clear ega ktien ka jong blay ngayang nang nga kwa ngan ong efi tongin shakri u blay daga bangin yat baru try u blay u tip balai u le komne u kwa iri ka kentai baganda ailut yala ka jong ka jing em kana manelut bat bagadom sange no bat ka ri ka kentai ka la le ega ega bo blay kwa bat minta ka singa kwa efi wali dom wali ki jing mat wali kuslai wali ong ni ka la slamming ala ne ni balai ka jagum ta ne balai ka long komne wali ki klumar ka banga kwa ngan ong efi minta ka singa dai bot ega jing long ni kentai wat la da ka ikum baka du jinger men Hynrei tangka way ka klem ken no baga klem sange no nagata daw ka yo pdiang yaga jubab nganget piyo jingmen toy nagane ka kentai menta ka sngi tangin ni pek saka way pat ka jingja ga ni ga por naga ktien ga jong blay saka way ga jingja naga ktien ga jong blay ga ta ga de ga gospel ka jong Marcus ngini pule na ga lanang ko baar la sige buon ba hakum gini ki jingja ga Bible ki behikai bagi brio ki badai banyo ki kamba ngamar banang ki brio ki bamdai banyo ki kamba na ki yo dei tang lamar bagi klem sange no bat ki klem ken no ki yo ki jubab no play nga angu yu play bang pulis ni ka gospel ka jong Marcus kala nang ka baar la pin puli nang ni na khat ka bening kong terter tangan si puli ka kindiat ni ka por andaw la late part of po kapen amadin kindiat sngi lapan benaba udana yeng bon kila yalangkat ba ngiam jaka shu em wat adu ka jingkang ba ula yalap ika ktien ki wan ruha ugi ba walami way ba pang yap siliang ya uba ki ba sangot ngakwa finabat ba kata sangot ki ba onda kimla wana jan jong una mar tau pat ba kila ya liet no ika jing sop na ka jaka haga bola dan bala bagi la penpay kila ya penihar no yu na ka jing tia ya ka bola tia utaw pang yap siliang bala bau jisu la yu ika jing jong ki ula ong utaw pang yap siliang ku khon la map no emegi pop jong ki jong me Hynrei don ki bana ki nok thok yu bashong ta bagi bi perkhat la ka do no balai bau ni Ukraine ka ben balai kumne u ayu bala ban map ki pop Hynrei tangu balai hi kumne ru abau jisu la tip aga mensi bagi le perkhat kum tahala di ulang ki balai pia pusan igini ki eke ru ala ka donot kanu ba khamja man ang ta ba pangyap siliang la map igi pop jong men man ang tu yang tu ra no ela ka jing tia tu ya du re ba pinyo tip ba khonu briu don bor ka khandau ban map igi pop wang ta ba pangyap siliang ameng ang tu yang jai ra no ela ka jing tia let no chala yang kumne ru la yang bola ra no ega ta ka jing tia ula mi no din khmat ki baro kat ba kile kindit no baro bat kile ro yo play ki dong menu ro ngem ji yo I kat kane fiyo igini brio sangat min bau jisu dana kapena kat kum ginong thog yong bagani ge yeng ke de jong Jesus Christ baru jisu no dana yeng ukrainik tin ke jong play pat bagi awan ge khapnya ge yeng na do ki kamera baro shiru shabar
Kibawan nang ni khmat kibayo syong khmat lu dai kinong tho kinong hikai niam sudah. Kini ki klem wan ban sngap tin ke jong play hari ki wan ban sngap hangno bakla ba kinyo ban penrameu. Filet jing sang play tip ke jing mot jong fi. Wali sngap ini ke jing kran jong am ta ke sngiru ba pin ong hangno ngadai hangno ngabakla ka bang kwa pin sngap ban ke sngi gadai ayu play kran ke jing im jong fi lembag ni ke jing kran ye ka tang kwa pin ngai. Namari tang ka ta ka ban wan ra ke jing ke khui ke jing im jong fi. Khwanganang ifinda bo Jisu kran ki pat ba ki yawan kana do bamngiam jakashu em wa do jingkhang ang Bible. Masngot nat na ba kini ki saungot ki brio ki de ki bekrau. Ki befinda pule bahai ki brio phimla ban mudur. Ba kidan ka dot not kidan ka jing snos na kidan ka jingkit kle. Kini ki de ki brio ki banga chat yo man sem kini ki saungot. Nga khwa ba ki mi ki brio ki be shakri play kum kini saungot. Kibam salia ke jing le rain ban ba yo brio pangyap siliang ha ke jing thia ban ra surap. Kibam arta tien ba new brio de ban yo khia la la ban pen po yo u Jesus Christ. Kibanut ban shiminu ba pangyap siliang u ba kiwai kimlet shim sho bat kibanut ban pa new brio nala ke jong ke yeng. Kim salia bala de jama umio kya kin wan pen pai biang kadai be en regi ni brio ki don ke jinglong ka ba bet bar ke ta kadai ki da net scam ba handa bangi ra yu ni brio how jisu ude be benio kya sangot komu we brio gile ra aga jingtia yu ba pang yap siliang but people in the Bible nda ba gile jan jong to ke yeng about jisu dan Bible kong ndakila lawan hajan jong una marupat ba ke Bible kong kimla setiaban ya wan hajan jong na marga jingbun brio gele liet no ke jing sop nakaba ulat nakaba gele liet no gele pen pace ngam na pule gele liet no ke jing sop naga jaga ka bula don bana ba gele pen pay gele pen hiar no ke jing tia ha ka bula tia to ba pang yap siliang fi kanige de ke wai na ke jing kai ke bekrau pala Ngi ngau kia ya ga yeng. Ngi ju khnyum ru igi brio bagi wan jing seng bagi ta shun gam sini sita gi ta shun. Ngi khnyum ru igi brio banda bagi wan jing seng hayeng kham tam hayeng. Bagi ni pen mong igi kendro bagi ni pen wit pen jabo igi decorations ki bangi bo. Kada not jengi gadan bagi kendro yeng, kada not jengi gadan bagi tenom yeng, kada not jengi gadan bagi decoration yeng, kada not jengi gadan bagi jing bed jong yeng, gadan bagi karpet. Kada not jengi ke klem dan bagi mensim ke bakadan ina takadang yemyo ikamba. Mudoru Jisu ushongan ke yeng. Shibor ke bregla yakhamnya. Wala na pila jutip nga kwa pin perkat bahai ngini ke jingja. Begini sawat lah bana yang ya surat itu ki pom dan 108. Ya de ke jat ngam tip kat no ke jingai. Ban dala pa yang ni mdan wairu badan jing sngal senai. Mdan hiru ban sha ban pendrong jing tia aga yang. Nama balai baro ki kwa ban pet show Jisu. Balu Jisu ru nang ne na po yang usngap bet ukuran bet tin ke jong play ke jingkeli jong ang ni ke dai hato u Jisu utip ne em bagi ne sangot ki wanra yu ne pangyap siliang ngan ong pi u Jisu de play utip lut ki aka baro handrai u i usngau tenat ye ki tai sangot abar ki bamyorong bani gini ki nong tho bagi parisi ki bayo shong akhmat Ukham dan interest lani ukham sengal tenat ia kita ki be persang bani gini ki bawan nang ni ban suwa ni awa daw baru Jesus ngap fitim ne amna ba kim yorong sepo ke Bible kong ki rai bero sangot ban ki usatnom yang kam de yeng jongki kem tho ke Bible ba de yeng jongki ngalang pi dan ki ba ong ba ni yeng ke de jong Jesus Kiu setenom yang kamlega besuk ban rayo ba pangyap siliang long take umarayo ba yap nang suk la kumpeteng ko umot umyam
Hanay ba pangyap siliang na piting ko unlinyar. Bat ka khwang anong ifig ni pakam lang ka besuk ban ra ubri ba pangyap siliang sa jrong tunom. Ban dala ra sa jrong tunom saka kam ka ba kam bakla si shu ka bigile ka day. Ki pen pay ya kani ka tunom ki pliet ya kani ka yeng pen liet haba ka Bible kong ki liet ma haba ang liet kamot ki da pen pay ya ka. Bat nganut ban ang ka jingle ka day ka ba klemakor. Hynrei haka ba kinjaman siyam ka day ka ba donakor. Blame das ngau tenal ay jingle donakor ba piya syong baha manam penjabo tang kikinro ru Hynrei ka jinglong ka jinget pada ka bam dan ay ruap. Ngayo iyang nebo jisun da ba gale kiyo juto no musngap ay ukren ba ting ka jong play ndaki penpay kan maban penpay ka iyang ka dan ka jing sawa ka ba jam. Kalau pentutlut ke hablut ke nyut ke hablut ke siap ke hablut ke jabo barakaj hakli bat nganut benang kalau penwilur ini ke jingiseng ada Jesus ngau. Namar ujisu tipi kini kibawan barok kini bersyukuran mat dau kini bersyukuran pay ke kamba kim dai setia ki bada nget shisha hara utip ya gitu sangut bat usngel tenat iki bagi nut bahaba kim yo na khmat jingkang ki kiyo shatnum bahaba ki poy tenum ki klem ke no ia kaban persang ban pen poy ni ba pangyap siliang au jisu ki le ia ka ba khampalat ba kata dai ki pliet senane ke tenum yeng jong ki brio bat kata dai ke jing shikri blai ka ba blai kwa agini ndaki plate ke tenum yang ki te do telai ke jingtia bat ke dia penihar hukum penihar senduk yap apa ke to ke tliu jingtap bat suki ki penihar ngakhlem yo ibu jisu no ye nganot benang kala klumalot ke jingiseng bat baro ke briu ke la siepet bahaba briu ki penihar yo bapangyap siliang ngayo ibu jisu pet bersngap ndalah hiar ke jingtia hadu akhmat jo sangut nanti na jronggi dempelop ban pet ujisu lekum no hangas ngau tenat ingin kektian tapi pulih naga Bible kektian ke jawab lagi ang haba ujisu ulayo ia ke jinget jong kita gi sangut uyo ia ke jing artatien jong ini nong thok ke Pharisee uyo ia ke jing wat nia wat dau jong ke bobon Hynrei kabau khams ngau tenat ban yo ke dai ia ke jinget jong kita sangut kiba penpay tunom kadang la ba pi penpay ke tunom yeng gibreo bane ke pile donakor ba pi klem yo ayai kadang la ia ke ba pi klem akor ha ke pertai ile ran ha ke pertai tang ba pi yo priang ke jubam no blai dan gibreo batang man duai baharom not bat ka kwa pa ke kamba no blai dan gibreo batang man churak ti tangkum turum tre nama balai basngau le ran dan gibrigi betang ban jaumat baharu mnuat nama balai bakwa ban yo ke kamba no blai ngakwa ngane thui fi u blai dan por bagi taki akor ki buram briu jingi u blai kwai ke jinget ke balong rough ke ba shisha ke ba day ke ba dalong ke jinget ke ba kat ke jinget bat ke ni ke jinget ke ba ki le ke day ngan ong fi ki klemla ban pendrong na khmat yeng mdan la iki na khmat yeng ki kiyo shitnom bat na jrong tunom rom dan lat ban penihar penpay ke tunom kita ka de jaj dot not fi haka ba khaddo jisu ndala penihar yauni ba pangyap siliang hapo ke jaka ka bodan u jisu klem khnyom rew yo ipen bale ke jinget bat ndawla dep ong ko khon la map ke pop ke jame marsno ke ta baro ke jingeseng ke klumar namar kini ke de ba shuan balwa nia ki ong u e bala ban map pop u jisu ngodamang kai ke ba e yang ban map ke pop ban pen kia ban wong hau ta ba pangyap siliang yang jat rai ke jing tiale no sheyeng fijep kamlong ba e yu jisu ban le kamba habaran sangot ki bangai kambun sin ngim kwa ngam ngim juyo yu jubab ka dai bang ngim don ki briu ki balong solid ki bangai shisha badai ne ka dau jisu ang ka e ka ba e nga kanu ko ba khamsuk nga banong lama bi ko pop ne banong yeng jot ya dru ba i ke jingtia baruang ba pinyo tip ba khon jo bri udan bor ke ke prthai ban map i ke pop uang hau ta ba pangyap siliang yeng jot rai ke jingtia le no chieng ban ngai ngu yu blai bu ne ba pangyap siliang u yeng jot u yo bor bat u rasna ne ke jingtia jo u le no ngam dan por kan kren ne ke ta hare ka bang kwa ngan ong e pia ke ni ke por ha ke ni ke khlemat ngan no banong bar khat ke bri la klumar thlem
Kawai ki yakmen Bible kong ki le ro yo blay ki ong manong im ju I ki ba domru ki bobon hare walit kelat kita saungot ki de brio ki ba khlem sange no ya ka ei ka ba ki persyang hadu bagindala ban yo I ya ka kamba ka ba jisu le yo ne parlok jong ki ba pang yap siliang fi bon sen ngi le jing sang ya dan akor palat dan ki batang ba ka mbiang ka parking pi pet no sayang dan preng jong fi le jing sang tang na ba ka mbiang ka aka pim tre shu ban le jing sang pi community pat ban yo ki kamba ki ba crown no play pi community bo blend per kam fi ngakwa nganong fi hangno ka do no jong fi ka don ngakwa nganong fi yo I gitu saungot ki klem yo arung apa ki sudam pelum na tunom yang kila ada pen paisi ki tunom la dengan penjerong ki ni lese manowen siu pisa man snabiang ki ni kim sale ay tawar ban penut ay pisa na pla jongki ban repair biang ban snab biang ini ban maramot biang ini ke yang ban ngakwa nganong pi ni ke por ya kata baro khot ki klem ken nama balai ki don ke donut ka ba shisha na kam taw ni parlok bagi da nget bo jisu la ban pen kia bat ki klem sangeno ki klem ken no ya ka ban persyang ban pen poi odo jisu bat ke jing long jongki banum sangeno banum kenno ka penio ye ke kamba ge jing im jong ki nganot banong da umi no brio jabar kadang ge jing ro kadang ge kemen ki tai saungot nganot banong klem repair ge yeng ki pay be gum to na ma ge jing kemen ki ringko no to na jrong bat nganot banong ke sinong bro ka wei la klumar ban nganot banong jisu hab ban pa repair yeng ngam tip re ka wei ge bangas ngotanan u jisu da perkhat ye kita ge ai u jisu kemen bagi brio ge don jing het bat bakim sangeno bat bagi mat ega kamba aga jing im jongki ngakwa e film na gisi tapi kwa banyo kamba wanum le ran palat wani ngau le ran ngi ge jait bedo gisi jait tiang ide ki bas ngau le ran palat ngi dona kora do benda klema kor ban ngakwa nganong fi nai dona kora do pinda klema kor ngakwa ba pin don ge jinglong ka ba pin not ban nget yo play wat la de briu ki kren ben fi yang bai baru try wat sange wat ken no ban duai pertabet persyang bet wat yo play duai de ka do not baro wat le sange ban nget pin yo I ha ka por ge ba biang ublay jubab ye ge jing duai jo fi ka ta dei ka bang sngot nat palat na ka ni ka bang kren ban nga khmil anti bo blay kur khu pi ai men sim na kren sibon ki khubor ki por ki bladap na kren ki khubor ki bjiliu na kren ki khubor shapang ki por ki ban kut no bang la kren shapang ki ni ki khubor jong ge jing rong no ki khubor jong ge jing bishar ki bar khat ngala kren bat mentang kwa ngan wan pat shakani ki khubor ka bang kwa ngan kren ba pinyo I ba pinum do no ye ge jubab no blay lada finot banom sange habu vishakari yo try tongan pani fi stangaway hagani ko por tagaday now Marcus kala na kabashipao tangini puli yo Marcus na kabashipao nagadakhat ka basaw pon rio snap ngan puli gani gadakhat basaw pon rio ter kila one paisha Jericho habaw dangle no ru na Jericho bagi senran jang ubaw pa babundi ubati mayas ubamatla ukonuti mayas ula shangaru lanti baudamakia habaw la yo snauti badayu jisu bana Nazareth lo sedang man kerpat jam banawro ko jisu me ukon debeto isan ayenga bondi gil snangi ubon snap jan rew la kerpat jam khamtam me ukon debeto isan ayenga jisu bula yang ula ang khat yu ba gil khat yu taw bo matla kidang uto kermento yang ru to khat u khat yame uru da bono bak ilaga jan ko bula yang jat ula wanau jisu u jisu re to ula ang u mekwa baganyo bagan le yu yame utaw bo matla ula ang ko noi kai baganyo iman u jisu te ula ang u to khile no kata ga jinge jame kala pen khia me kumne ru ula yo iman bo ula bod yu ta galanti fi ngan pen fi ka ba khamdan kamana gisi skaba la pen puli haba jisu pen khia igi ba matla barabor u ju pen thiel agi khendau khle de umbia uta na ga khmat balki sa yo jing pen khia Balei u bati meyos u light na ga jing sha bin thiel u jisu hangni yo bati meyos u klem thiel sho klem sha ye ne ga bagi wei gi nong mat la ki sha kataw ba de bo bati meyos u dan ga jinglong kabau jisu usngau tenat palat kai kita ga jinglong la da pin puli ne ga ba da pinum sngau tho la ngan tho kot manga ye ne kuma tho Marcus lesi pin oi nga tho lumar na ma ga khot ga sa pun riu ko ong ne kila one paisha Jericho habau dang let no ru na Jericho
Pintokot kumno kumta. Udang suwan sa Jericho ba pito sanan ulalet no na Jericho. Kabamot karukom to ka igum ka babaklan rey lala pipule bahakam day ka babakla. Balei bau play usngo tenat u Bartimeus kedai bau Bartimeus u pertayo Jisu nado bau dang rung se Jericho ke kamba ke janda habau da leiban lenol tat na Jericho kabamot urung min step a Jericho but u Jisu mino janme chuaban khangi ke giet lani ke kerdop jong kanang ba Jericho. But ka ega bang akwangan penifir ni kadai ba u Bartimeus u ba matla u ba krong apo Jericho na do dangka u pertayo Jisu akan ni kesini nado ba play ke kerdap abau Jisu rong hadu janmet bau Jisu samino shua bandum u pertabaro shisngi baro shisngi u hala baro shisngi u perta. But kataga day ka bapanki ka do Jisu pitarayo Jisu tip yu Bartimeus nado burong la yo sngaw na mau Bartimeus ula kelina ki brio ka balay ka ja balay ka pertay balay ka hala balay na mau bamat la uchu snap tang iskor ki parlak ito ki ang Jisu ubana Nazareth unwan rong shane utaw bu jule ka kamba bapan khot yu bapang nyang tole ubapan kran ki bamlat kran ubapan pet ki bamat la ubapan yo sngaw ki bakulot ubapan yang ki bayap uba peniat ki berko nang taw ubapan kiaru wat igi bamatla bat kata kektian kekta igi do'anut jang obat ukwa palat banyo iman bat namar ba iman usupertar rumah man bo yo sngaw igi pat ba bagi rong bagi ong Jisu le sigi kran yo Jisu bulawan ubopli usupertar nadu basedang baro sisngi nganut benong hagani gisngi udu krong unong krong vi uperkhatang igi pisa ukrong udan ke jankup krong ro kabau yo na ke sarkar hagiri ke sngi klem krong klem bam klem disha klem bam ja ngan ongum da namar utieng bayo Jisu mi agano no por nama ba omi mat upertal nado dang step hado janme balik kwangan pani finang ni ndau perta unang tangi banang bet Jisu ukon jo debet to isen ayega bon bangi tuangi nang ban bo gi ktien gi besngau tenat bagi priu baro gi yo snau gi tu gi priu gi de ro nama bagi nang ban bo gi kentien gi ba bang gi betiang Hynrei kam ktai yo Jesus Christ u Bartimeus nang ban bo kentien gi ba bang gi betiang u tiap tanggawai bau Jisu de kon jo debet ubalang ke jingerman ya ke Israel nama ke jiu gingat bau konjau debel un kelala o Messiah madai nak terdaw pipulin ke Bible ke ketien ke jauh belagang u Bartimeus nang tangan ke jing duai ke belengkat ko Jisu konjau debet to isen ayanga ai ngoi u belai bu nang tangan ta bat ia kata bedu keren baro jisngi pertabet kum jo kanong na preng pin na pidwai ke jo la thai ke jo la thai de bon sngi de bon banai de bon snam ke jo teng ke la long melandro ke jingmot ke la poi ke lang pila chukran stang ke sintor nama pila melian bat ke khwa no pi teng pila thai nga khwa no pi Bartimeus bro sngi o me Jisu khonjo David to isen nga bat nda habau la perta kum siteng sngi dan ke briu ke dan lagi ke jakayo ke sngo pitar ke Bible ko ong ne bon kila snengi ubon ngap jar Hynrei u Bartimeus ula kerpat jam kamtam me khon debeto isen ayanga katagare ke jingi kai ke bekrau nda haba bi pertayo play nda bi shakriyo play pine kendo ye bekum kini ke jingja ke jingem bagi bon kin kwa ba pen ngap jar ki ngawet ba piduai ki ngawet ba piwat yo play ki ngawet ba pi duai jam ki ngawet ba pi shakriyo play but bon kin pen ngap jarafi balai pimbot ke jinglong jong Bartimeus habaki mut ki payo bon penrit ye ke sur ke jong unang penhe ye ke voice ke sur ke jong nga khwang anong pi u Bartimeus do krong ni ke sngi u Bartimeus pertah ke ni ke sngi hadu bala palat ke nganu berong ke rendang jong kala set ke sur jong kala terkhong Hynrei u pertah si pertah bat u pertah hadu kelas
minute. Lesingan bu ni. Uperta hadu ke minute ke bakat dua. Shua tat bau Jisu un samino. Ke surjong Bartimeus kami na jengai ba. Ke rungling bai ki pai ba. Kabala telat kabala rit. Namarula pertabaro sisngi. Tapi pulih naga Bible na bau Jisu yo sngau. Ia kita kejing perta. Uyang. Bana bau yang usange ukuli Gabriel. Wei bo pertai nga. Ban aingo yu Balei. Bible kong wang igini kitien. Tu khot yo. Nda haba khot yo Bartimeus. Kitien ke jong Balei kong. Udah lot nak sendan artat ega Jacob jong. Balei. Namar ula pertabaro sisngi. Udah nget nadu kadok not. Balada Jisu un sange un priang ega jing pertajong. Unget skem ba unum matla syuk nadu kani gesni. Bat shania syuk nadu ke Jacob. Haga jing pulia Bible jonga. Lada ngindai mangi. Kiba im na ke Jacob. Nama ngiyok na ke sarkar. Nginum laban krong na ngimiyok ika. Haga jing perkhat jonga. Ngan jendala ongkum ni. Ulaban ra lot ika Jacob lese bat na apa kekti. Lada kia biang lada kia ndang lek krong biang. Handai Bartimeus suklem le kumta. Udan ke jinget ke besisha. Baba Jisu khot ke Bible kong uru udah buno bak ialah ke Jacob. Bat ula let show Jisu. Namar kamdai ke jing hikai. Kadai tang ke jing keren nganom keren bon ni ngene regedan shibon ba ki mat ki bakong san ki beri ang ni. Banyak kuat ngan peni finang ni ndabu yang bread ke Jacob ulet show Jisu. Ngasngotanat bu Jisu udah keliu ang mekwa bangan le ayu ya me. Bat bai ngene. Mekwa ayu. Mandai mangangan perkhat Islam ma. Nama uang mekwa ayu. Anjing dalam perkhat ru shibon ni ke lok ki khon ni ke yeng ke semla se cingem ke bakhambiang. Harai Bartimeus sabau Jisu kuliu ang mekwa ayu. Hagiwe ki kintien kai mekwa ba me pertaya nga baro sisni. Ngasngotanat bau Bartimeus uklempan eru em. Ukren bai tek tangi kata ka bau dan kam. Baru ang banganio imat. Banganio imat. Baru Jisu klem le eru em. Klem bukti, klem bia, klem bentiu, klem le ke Bible kong long tik to kilet no. Ke jing ngek jong me kala pengkia ya me. Te kumni ru ula yo imat ba ula bot ya u hagat agalenti. Ngakwa man lagi sni. Ba pinyo iyo Bartimeus. Haga nong ba Jericho barok away. But barok kibi abot yo Jisu ngalaban ang gidan lagi spa. Hynrei u Bartimeus u per na kinigi spangot. Lada pikwa ba pinya per na gibabon. Kawai gabo bleus ngotanat ifiga day. Ba wat lada ki jing persyang jong fiban nget yo blay. Kidon ki jing wet gibabon. Hynrei kanigaktian gabang ngakren. Wat nom kenno bat wat nom sange no ban perta yo try. Namar pimtip haganu gopor un yo snau ye jing perta jong fi. Hynrei lada pim sange un wan chipi un khot ifi. Ban habau khot pinyo ibet ye kamba aga jing em jong fi. Nakatagadaw u Bartimeus u de brio u be yang bet klem sange no u perta yo tribal yo ige kamba. Ngakwang anong ifi aga ni gopor kanong kanan ru perta gi jugi kiten. Bat ka klem sange no wala daw penduk jingkermen ka yo ige kamba. Pipuli gitu ki sawngot ki bapang nyang tokli. Map inga gitu ki sawngot ki brio ki bara yu tu bapang yap shiliang. Ngani tu ifi ki klem sange no ki yo ige kamba u Bartimeus u klem sange no bro jisngi. Haka minur ke bakhat do artat. Suaban kangi ke kerdop.
Bartimaeus yo ege kamba nama balei kiba perta kiba nget barabor kisha yo ege kamba haga minute kaba kaddo aba kim sange no ngakwa nganong ifi menagi singiru fi shakri yu blay pi kwa ban yo ege kamba no try fi yo kwa ban yo ege jubab pi kwa blay on jubab ege jingdwa ege jongfi kaba ngakwa ngan kerpat ifi menagi singidai balei piladei ban yo Hynrei Phi no ngabu ini kerteng balei kadau kadai bapi sange no bapi kei no mentag sngi ngakerpat ifi ai bagani ketien kan kem aga jing em jongfi ai kita ketien kan pen ki biang ifi menag sngi ai bagata ketien kan pen long ifi on try mentag sngi nganom sange wala gani jing pangkai le nga wala gani jing duk le nga wala gani jing yeng sam ko le nga wala ga shong kha shong man janga ka klumar lot wala ga long try ngala duai ngala le lot ike branga klemyo ike bang kwa re try ngatip bangani ai pertaba gani ai nget ya me try na mar ga por ga biang ga jong blay fenio I un penlang internet ike baro ha ga por ga jo na ga daw wat nom sange no hagani ga sniru nga duai bo blay un pen ki biang ifi tongini duai no but nga hagani ga khleman nga kwa agani ga por na na preng jong fi vila shakri u try ngan si ong ifi kumne kan ga por fi kendu jing shibon but nda fi kendu jing shibon fi sange no film treshu bania chkman film treshu yiga ban yang joit ban kan ter ge bania chkman hare fi don ge jing khat no blay ge bekrau fi don ge jing ai no blay ru bekerpang ke baro sedang kilang persya ifi ngakwang anong fi yang joit sa sien pan ai beleng bagani ge khubor kan ai men sim ifi ngaju per khat ge ge ktien haga jing shisha shwa bangan kren ge khubor ngalamut ban ai kerteng da ge ktien kan jayu ladau jisu usange no hashitang lenti shwa ban poi showlum Calvary namar ke jing ban kia jong ke jing tlot jong ke met ke jing ban kia jong ke ding fna ke jing mi jong ke snam ke jing kren ben jong ke brio ki ke jing sha thap ke jing pan sngat sha ke jing le ran bala tari u rengkat ba ke ding fna ke kia la sempat yu hado bamdan bor sho kan jayu habau kelon bun sia namadan bau ba ke ding fna ladau sange no utrai ngama pi menta ke singin poisino Hynrei namar ngi dot ni utrai ubam sange no ubayang siyang wat habau kelana galenti shadu showlum Calvary uyang siyang hado bakinak penki u geding fna u klem sange no ban yang but aingo you blay ula yap kumunong job but hadien daga jingyap jango ula mi pat daga sngi ke balai but ngani tu ifi minta ulong sim jogi sim try jangi try u nong map yaki jing yaki pop janga ba jofi ula ban ai hangi ga jo abor nama daga joga jingai ka bo blay ula ai hanga un ai fi daga joga jingai ga jo try ga budan un ai hangi banginom sangeno nginom kenno ngini yang joit namar utrai ulong nuksai ke jing imjing itu ngini lang ini duai bat nga gini ke kelemat ngakwa baro fin duai try ngan yang jangan ngan ken terlot ke baro ngan ngai nang ni shikmat tong ini duai ku try gini ke kelemat a blay nga yang nang ni nga sngongo ime ngadap de jing kemen ken try ba melong blay ba kraw palat ngai ngo ime ken try na mga yo igadan ke ba pla kadan ke ba kraw ken try kadan ke ba dan buram ken try ka ba kraw na gini ke jinglong ngayo iken try ba kini ki laingot ki lajat ki brio ki lalong ke jing mentoy ngi haga bangi yo sngaw ni ke jing kran but try a blake hamtam ko pa habang a pet chiga jing long ke jamaican jisu it meklem sangeno ken try ya kaban ba ke ding fna wat apren ke jing ele ka ba shirkai pen ban mela job no da ka ba me yang shi yang but me ki ke ding fna mela mi pat na ke jing tap but mela nong job try ya rap ingi ba kani da lelai nginom sangeno ngini ai perta ngini ai nget ngini ai duai ngini ai ya chakmat but ngini yang jot ngini ya but me try nga ailot shemega buram nga sngongo me try nga duai nam tagi tugi brio ki be shikri me ki be mut ban kenno try ai ken yang biang man ya chakmat dan bring jonki go try ki be kenu jing haba ki mut ban shikri me try nga duai men ai bor ki be genyo me ken jisu ba me klem sange ban ko ngo yu pa ba beneng bat mela aingi ke jingmap mela penyo ingi ke beneng try nga try men ker khui gini brio ke besngap men ker khui ge yeng ke sam ke jonki bat nginde yo ya ke puram ke chame ha ke jing jonki ha ke kerteng ke badon bor tam ke jong try jing yu jisu ni duai amen to bleun ker khui fi ge ni ke por ai be ge ni ke tien ke bang kren
kan lang ka jingker ku ba krawi fi. Ku bless you.